ki khubor ka Batisi TV lawan ra shapi ta ka Orange Nissan Loom so pho near Fire Brigade Shillong. Ki pulit jonga state rescue team jonga Meghalaya Fire and Emergency Services hagashitarik ubnai risau arajar arfuai kila yo sei sa artli ki Metïap jongi Arngut ki breu ki balado e yala kajing hagajing hap jonga wei ka boss MTC kabadon yo registration number ML03 not RR iway hagajing king wa Ryndi kabadon hakapot jonga West Khasi Hills bat ka East Garo Hills district kabalaja haga steps nia laiphotarik ubnai nailor arajar arfuai. Kini ki Arngut ki lanot ki kentup ya wei rangba agaro ya balatip kerteng kum u larseng marak u badai u nongshong shnong jongka chedek kre but u wei pat u dai rangba khasi u badai u second driver jongka ni ka boss ya u balatip kerteng kum u ba dabbor lang wankar u bala south post nem karta u badai u nongshong shnong jongka maulengat East Khasi Hills district. Yagamet jong ba dabbor lang wankar kani ka kunhon ai jingerap kala yo sei napok krum jong kani ka boss kat bagi pulit kidang persyang ban khwai no ya ka boss na kani ka wa but yagamet jong kini ki Arngut ki pulit kila penkit no sharong jeng PHC.
फिर हम बोलेगा